Lai po kendai ngut kila syak penyap haka Israel hapo Gaza haki arpo sau kentang baladam. Kini kilong ki jing penbena halor ka thma jong ka Israel bat ka Gaza haka arpo lai terik u April hajar arpsan. Ki sipai Israel kidang peteng ban bom ya ka Gaza. Haka bakila ter ya ka skul ka balakela ka Jakari Kunswet haka nong ba Gaza. Bad kala penmi ya ka ding ka bala penyap om duna ya ka chiphaungut ki briu. Ki bala syak penyap ki kentop ya uwei ukna u ba syak thang hadu ba undaya. Ka jing hir thma ba klem sange hadin sisngi jong ka jing thai bom jong ki Israel. Ki bala penyap om duna ya ka lai pokndai ngut ki nong Palestine. Kila penjulor ya ka Eldora Pediatrics Hospital ha Gaza City. Bat kila penjot ya ki bulldozer ki bala pendon kam haki kam pelaj im hakeleng ka Gaza Strip. Syekh Muhammad bin Abdul Rahman bin Jassim Al Thani badai menteri rang badu jong ka Qatar. Ong baka Doha kadang ya trelang bat ki nong penyesuk pan penpoi syaka jingkudno jong ka thma ha Gaza. Henry Schwaban sign off. Hang ne ki don ki jing pen kela ki bat thmai. Ki menteri bari jong ka Germany, France bat UK. Kila khod lang ya ka Israel bakan kongu ya ki an jong ka Perthai. Da ka ba ailat ya ka jing penpoi klem jing khang ya ki jing ya rabreu sya Gaza. Ha ka kerwo ka bala pelaj menta kasngi. Om duna ya ka san phongut ki nong Palestine ki bakan thop ya ki khanarit. Ki kanthai bat ki koidi ki bala dep pelaj menswa. Kila syakem haki sipai jong ka rui Israel haki arpo sau kenta baladam. Layathu ki perlok jongi ha Al Jazeera Arabics. Ya ka jing sawaba berngem jong ka drone pengor jong ka Israel lalaban yo sngew da ki nong song snong jong ka nong ba Lebanon. Beirut menta ka step ka tenat pathai kubo retios bat AFP ki yathu baka kenhun jong ka Hamas. Kalek syakan nong ba jong ka Egypt, Cairo. Na ka banta ka jing keren ka batmai. Ka batmu ban pentik kena ya ka jing pelaj ki nong syakem. Bat ban penkudno ya ka thma jong ka Israel hapo Gaza.